usempu u abdrong lano bakatika kmi jong kisim kan herno knang bang unyo ban bam ya kita ki kun jong ita isim ibadon hajrong jong kadik namar balai uniu ubsen la ngitip ya u bau dei ubasiantam na pleng ki jing thawa ka parthei dei ubsen ubasiantam te kunta uniu ubsen upet najgai lano kadik kmi jong kisim kan herno knang ba manga nganyo batling ban lek bamsuk ya ki kun ka jongka te kunju kai ka ko alkan ka por ka bamta ka hapdeng ki jing sapiang step haki social media lemba ka to ka jing sam pathar ka KHDC ya ki professional tak ha ki dong shongyo ki dong shong dukan te omdei ba ka VVP ka sam ya ki professional tak Henry la sam da manore mano hakapor baka VP kadang bunkam kadang penbek ki kendrum kendram juga hapdeng ki jing inokam jong UCM barium jong ka KHDC hapdeng ki jing pang ki stom ki jugu bapli te hapdeng hakum kata kapor bat kane ka briu kalik sam tu ban pen sapriang bat pen sapriat ya ka khubor ham saya ka khubor lamler wadangi phai bat kini ki personal ta nadu ki por munsua kalau don lupa kini ka personal ta hapsiu syaka KHDC lada ka KHDC kam le kumne na epat ka pertelun di kam bijongka ki badangsa tinga iba kini ka KHDC ka batmai mata kam nom le thormur bat kam nom le klumar halor kita ki personal ta kila ban sim kita na kipai ba Henry kat kum ki jimpen syai jong ka KHDC ke jong ka KHDC mo naglang jong siam ki sim ya kita tax ki bapo jong dukan ka ba san pheu hajar ki num sim ki sim ya ka dukan ka ba kamai san pheu hajar seneng ki sim kat kum ka level om bagi sim kredit om bagi sim thormur nga om ya bi kini ki briu munta imat kila du thia udem imat kila kiu tot imat kila kiu what ini ikosiu jukiro hateng kilaya tuis bat kilaya wo pramaki namar bale namar ba kiting tot ya ka VPP kiwat dong kiwat poi hakanu ka jaka ba new sen yo bonpu hakata kapor upu tas namar ba ngong ya pi kini ki baro lada ka VP ka wan hakapor to timpa kadon ka jima ya ki dei namar kata tau ki kwa bale da kumne da kumtai yo le se ya kan officer yo le se la sha thong manor mano pila ai banti dia kata ka patai sniu mentang yo le se ya kan officer la yo tungumbai no kendiat ban kruai ka bam jasibit na poin knang man la haja kawan bam sipliang bam arpiang la pliang tepat kadon kejima habangila kruai tan ya tungumbai kenmau kakpo ka jemi kemlong ngisu kpo ni penyiar kpo ka tur mai ke babang ladang nang man penon kam ya ka kadon ka jima ka te kumta ko parari ngakentu ya pi hak de kapor ko bamta phimdei ban ngai than ni ki khobor ham saya ki khobor kata ka kling ka tengam ki khobor jong kita ki sempu ki bawat dong kum baong katu kakot hakapor kabangan high school tip kakot ayuli katu kot kelas ane kot kelas one kabaong kumne kabaong kumnom tu uba alia alput ubik ana kelut uba wat poi wat dong un sajit hakendong kata kadai ka putri jong kot kelas ane kot kelas one ngamtip uba wat poi wat dong un sajit
hakendau. Lada ngi pendun kam bakala ya kata kum trikam jong kinur kinu ki briu ki bamut menteri bah lada ngi kum pentho bria kenmau ka jel kala ap lupa. Kata ka ke jumut ka jel kala lupa lada ngimnang ya kaban le ngimdei ban sim kebu halor ka jimbha ju kiru ngimdei ban sim kebu halor kata ka jimbha halor kata ka ting ka jinyama yakun ka jongki ngimdei ban sim kebu barbor ya ki ba ya ki briu ki ba si sim sim kebu asim sim kebu ba khadu khadwai kenmau kalong ka jima kumta ubawa dong wat poi ngimdei ban wat dong wat poi ubah kermeng kensniu utkela mau bersiu ken mau bahaya kata yo ngin sya bersiu hai tu islakai pilaju ken mau bahaya kata yo ngin sya bersiu hai islakai sya kendong sya kum naneng nau tri bat nau jinte yo pindu ler ba pindon siapa ken mau bahaya kata yo pindu ler ngimdei ya kaban penjak rom ngimdei ya kaban le kelumar than hagin kisni kiba menta nga kentui kunjung kebrium tiram ngimdei ban ngi kelumar than lada ngilap hangne hangtai bakit pentobria ya ka voice of the people party kublai syukur.